Te na ka liang jong ngi, ngi ong ïa ka sorkar ba donkam ban review ïa ka reservation policy, kumno ban leh kumta, ngi ong ba donkam ban da thung da ka expert committee ha ka ban review ïa kane ka reservation policy. Bad nga sngew ban ïathuh ïa phi ïa ka jingsngewkmen ba kane ka committee jong ki political party kaba la pynlong mynta ka la shim ïa kawei ka rai. Ka la shim ïa kawei ka rai, bad kata ka rai ka long ban ong sha ka sorkar ban thung da ka expert committee ban review ïa ka reservation policy. Sa shisien biang, kane ka committee kaba ngi ïakynduh mynta ha kata ka meeting ka la shim ïa kata ka rai ban ong ïa ka sorkar ba kan thung da ka expert committee ka ban peit, ban khmih lane ban review ïa ka reservation policy. Bad kata hi ka dei ka jingjot ka jong ngi. Ïa kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat kaba hadien jan 9 tylli ki sngi jong ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la ïoh ban khet ïa u sor. Te kumta, kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat kaba ngi don ïa ka ban pynsngew sha phi ki paidbah kiba don hangne bad kiba lah ban ïa. Lada ki lad pathai khubor. Te kiei kiei kiba dang sah, ngan sa ïeh pat ha i President ba ïeit jong ngi. Ngin sngewbha ban sngap khyndiat. Te ka long sha ka burom ïa U Blei uba la kyrshan ïa ngi ha kane ka jingïaid lynti. Ka long ka khubor kaba sngewtynnat ba kine ki nongïalam jong ngi ki la wanrah hadien ba ka la dep kane ka jingïatai ha kane ka all party meeting. Bad lehse ka la shim por haduh kumba jan 4 kynta, dei namar ba bun kiba kren kyllaiñ, lehse kiba leh ban sngewthuh. Hynrei nga sngewtynnat, nga sngewsarong ba ki nongïalam jong ngi ki la lah ban convince ha kane ka all party meeting ba donkam ban review ïa kane ka reservation policy. Sngewtynnat haba kata ka committee kaba ka sorkar ka la thung, ka la shim ïa ka rai ban thoh sha ka sorkar ban thaw ïa kata ka expert committee ban review ïa kane ka reservation policy. Ngi la jop, hynrei ngim pat dei ban hun. Ngi la jop, tang ba ngim pat dei ban hun. Te dei namar kata ka daw, na ka liang ka jong nga kum u nongïalam jong kane ka party, kumba nga la kren shai, lymda ngi ïoh da ka jingthoh kaba shai ba ka sorkar kan constitute ïa kane ka expert committee to review ïa ka reservation policy, ngan ym pat sangeh ïa kane ka jingshah. Ngin ym pat lah ban call off ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Hooid, nga sngewthuh mynta ka sngi ngan, bad haduh lashai mynstep ngan pyndep khyndai tylli ki sngi ha ka jingshah jingeh. Bad lashai ngan rung sha ka sngi kaba 10. Te ka shong ha kane ka sorkar, lada ka kwah ba kane ka program ka jong ngi, kane ka agitation jong ngi kan kut noh, ki dei ban pynstet ban pynpoi ha ngi ïa ka notification. Dei tap haduh kata ka por kaba na ka liang ka jong ngi kum ka party ngin sa call off, ngin sa leit phai sha ïing da ka jingjop. Te hooid nga sngewthuh, phi ïa sngewsynei ïa nga, hynrei kyrshan ïa nga ka jingduwai ba U Blei un leh phylla ba wat la dang dei ban ïaid sa katto katne sngi, ngan dang ïoh ïa ka bor ba kan ym don kano kano kaba lah ban ktah ïa ka koit ka khiah ka jong nga. Hooid, kum u briew hadien khyndai tylli ki sngi phi sngewthuh kan don ka jingtlot. Te nga sngewnguh ïa U Blei ba nga dang lah ban ïeng kumne, ban ai ka jingkren bad ban long ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew. Te sa shisien ngi sngewthuh shai, ngi sngewthuh shai na ka jingshim jong ka por ha ka jingïatai ba lada ym dei na ka bor ka jong phi u paidbah, lehse ngin ym lah ban poi sha kane ka thong kaba ngi poi mynta. Bad dei kane kaba ngi la pynpaw ha u snem 20 haba ngi sdang ïa ka revolution ïada la kali. Ngi ong revolution ka mut ka jingkhih paidbah kaba khlaiñ ban pynkohnguh lane ban pynbeit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ai namar kata ka daw ba kane ka nang khlaiñ. Phin sngewthuh ba kane ka jingleh kam pat kut tap haduh ba ngi ïoh pdiang ïa ka jingthoh kaba shai na ka sorkar ba kin constitute ïa kata ka expert committee ban review lane ban peit bniah, ban pynthymmai pat ïa kata ka reservation policy. Nga kloi ban dang shah shitom namar nga la rai naduh ka sngi kaba nga pdiang ïa ka jingïakren na ka party, ïa ka rai jong ka party ba ngan sdang ïa kane ka indefinite hunger strike. Bad haba nga la rai, nga la rai ba ngan ym phai ïing tad haduh ba ka sorkar kan da kohnguh ban review ïa kane ka reservation policy. Ngam pyrkhat kan long kumno ka koit ka khiah ka jong nga. Ngam pyrkhat kaei kaban jia ïa nga. Tangba ngam dei ban leit phai sha ïing uba shah ren. Namar ka bit ka biang jong phi ki paidbah. Te ki paidbah kiba la wan ban ai ka jingkyrshan, nga sngewbha ban ai khublei sha phi na ka dohnud ka jong nga baroh ba phi wan ban ai mynsiem, ba phi wan ban ai ka jingkyrshan. Hooid, ha kine ki phra sngi ki paidbah ki la synran ïa nga da ki spah spah ngut. Te nga shu kyrpad tang kane. Mynta ha kane ka miet ki mat don noh tang katto katne ngut ki volunteer. Khnang ba kane ka jaka kan kham long kynjah khyndiat ba ngan kham ïoh thiah. Namar kat kiba kylli nga ha kine ki sngi, phi ïoh thiah? Nga ong hooid, nga ïoh thiah. Hynrei nga dei u briew uba tang pah khyndiat nga ïohsngew. Hapdeng ka jingbun jong u paidbah nga la shibun beit ïa lade. Te khnang ba ngan kham ïoh thiah bha, kam lei lei wat nym salut, ki don kine ki samla katto katne kiban synran ïa nga. Ki long kmie, ki long kpa, leit phai sha ïing, pynjah thait ïa lade. Namar ngi ap sa tang ïa kata ka notification. Ngi ap sa tang ïa kata. Te lada ka sorkar ka kylla dien, ngin hap ban mih u paidbah baroh kylleng ka ri. Ka sorkar ka la dei ban ïohi ïa ka lynti kaba ngi jied. Naduh ka sngi kaba nyngkong ngim jied ban pynwit ïano ïano. Nga la sdang ïa ka indefinite hunger strike nangtei na main secretariat tang kum ka dak jong ka jingsdang. Bad ngi la kren shai ba kum ki nongmihkhmat kiba don ïa ka jingkitkhlieh ngin ym pynwit ïa uno uno. Mynmiet ngi wan ban kynriah noh shane. Kaba ar, ngi tip ba ngi don ki paidbah nongkyrshan da ki lak. Ngim shym jied ban ong ba ngin mih paidbah ban ïa ker tawer ïa ka Secretariat. Ngi khlem jied ïa kata ka lynti. Ngi jied ïa kane ka lynti kaba jai jai. Te nga ngeit ba ka sorkar, nga ngeit ba kita ki nongmihkhmat ka jong ngi kiba don ha ka bor kin sngewthuh ba kin ym lah ban ïalehkai slem bad ka bor jong u paidbah. To U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Bad lehse ha ka sngi kaba ngin ïoh ïa ka notification ngin sa ai ka jingkren sa khyndiat ha kato ka sngi. Bad ngim dei ban klet. Ngim dei ban klet. Mo, Salm kaba 115 ka pynkynmaw ïa ngi ba ngim dei ban shim ka burom ha lade. Ym ha ngi, A Trai, ym ha ngi. Hynrei ha la ka jong ka kyrteng to ai ka jingïaroh bad ka burom na ka bynta ka jingisynei bad ka jingshisha ka jong me. Ngim kwah ban shim ïa ka burom, hynrei ngi kwah ba ka burom baroh kan leit sha U Blei bad sha phi ki paidbah kiba ai ka jingkyrshan. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Te la kyrpad ïa ki paidbah ba kin ym pat ïa hala, hynrei ngi dang don sa kawei ka bynta kaba kongsan tam bad kata ka long ka jingai khublei sngewnguh ïa phi baroh.